Aku banin kong ngai ku blei ye pi baro ki parado ki parasnam kat ki bala banyo ya kani barkam tam i sarpi asling do i bla penlong ya kani ka program ka debate bakalong ru ka kabuk siar nam tai jungi iwe pi iwe baro ki kun jo ka rilum ka si baro barkam tam ya kani ka motion ka bai labu bakalong ka motion ka badan kam bat ka badai por sibon hakani ka jok ka jongi ka mentah baka motion ka boang ka bala ka bakakun sibon ne ka bakakun kendiat Mr. Speaker sa ka kerteng ka jonga ka dai lamprang thaba na ka sinong paryong ka bahab apo ka East and West ka Sihel District Mr. Speaker sa ngayeng hangni ban kersyan ya ka motion ka boang ka bala kala ka bakakun kendiat bat na ka nongrim ka baskam bat nala ka jingyoi dala ki jongi kmat ngayeng hang ni ban kersyan jor ya kani ka motion ka boang bala ka bakakun kendiat Mr. Speaker sa habangi pa ya kani ka motion habangi pa ya kani ka motion imdai ban pai din ya ki nadu ki lo ya ka nadu ka ba ndai time nadu ki menno jongi mi teman ki jongi ki kpa teman ki jongi namar haka juk ka jongki ki yathu ba ka jingnang jing start kampat long ka ba koridor nek badan kam hadu kata bat ka kam ka jam ka long ka ba pahu bat ki ju yathu aka juk ka jongki menshwa ba ki nong ai kam ki ju wan wa thi na ki yeng ki sam ba ki shnong ki thau ki jongki mar baha ki tu ki por ba ka jingdan jongki breu ka long ka badang duna bat ka kam ka jam ka danga ban ai kadanga ban ai ba kadang pahu bat ki breu ki long ki ba kot ba kya bat ki ba klan bat ki ba smart busting then the Mr. Speaker sa habangi pai pat hakani ka juk ka jongi ka bamanta ka bingi ang ya kata ka juk jong ka competition hakaba ka jingnang ka jingstan kalong ka ba kodor bat ka badan kam hadu kata bat ndrai pause ka ka bangiyo hakani ka juk ka jongi ka bamta ka ba ka ba bun pat nyimyo ya kata ka jingnang jingstan ba ka bangi dan kam ka daw ka long ka jingroi stat ka jong upriu hado ba omla ban ai ya kata ka jingnang jingstan kamtam ki tu ki long yeng ki badan ki kon da ki pra ki khnai ki shpong tam ai ru ka daw ka long ba ka jingram jong ki bicycle ka jingram jong ki mar ki mata jong ki kot ki sla ki blong hado de ki pau hajar bat ki lakru dai na kani ka daw ngayeng hang ne ban kersan jor ya kani ka motion ka boang bala ka bakakun kendiat Mr. Speaker sa kawai kamat ya ka bangi juyo akan ni ka por akan ni ka juk ka jongi ka long bat ki lak bat ki pau lang ngut ki kon samla ki ot ki nam na ka jing kerdu kam kerdu jam namar ka jing rai stat ka jong upreu hado ba omla shu ban pendap ban ai kam yo way po way bat habangi pai pat ha ka jing em ka jongi haka jing em ka jongi menta bon ki prio ki yo ya ki jing pang ki jing stam ki ba khla ki ba ngim pa ju yo snau ngim pa ju yo menta bat ke ba pen par nyang khriaru habangi pe ya ki jing pang ki ba menta ka daw ka long na ka jing bon parat ka jong ubrio hado ba kamaryang kamdon ba kamaryang kamdan shu ya kata ka jingkhot kamdan shu ya kata kal air ka bakhot dai na kani ka penlong bi bat ka kata ya ka kot ka khya ka jong ubriu umta na kani ka nongrem ayeng ban kersyan jor ya kani ka motion ka boang bala ka bakakun kendiat basa ka wai kamat habingi pai kani ban ngaju yosno dalaki jong gishkor badan ki boang ba kat badang kurku ublai ngin kakun shibun badan ru ki boang ba kita ki bakakun kendiat kide ki briu ki bakamnap nganga persya jor yakini ki jingang habang yo dalaki jong ki kmat babun ki longying ki badan shibun ki kon kala isang sot ban pet nama ki kmi ki pa kalong ka basyam jing yaki ban pendap penbiang kamtam haka bam ka di ka kop ka sam bat ka jingnang jing start kim na ashu ban ai namar habangi hakan ka perthai ka baram dai namar kata ayeng ban kersan jor yakni ka motion ka boang bala ka bakakun kendiat
the Mr. Speaker sa habang ipay ya ketika kentin ke baang badai ke jingkerku ke jong ublay baki ka shibun baki ka kun shibun hendai nga persyajur ya kene habang yoi ladad habang yoi babalai ke ja kini ke jing berat kun blai ke ja kini ke jing penyap kun blai ke ja kini baki keme ki e ya laki kun ki kpa ki e ya laki jong ki kun hatu kani kadai ke jingkerku ke jong ublay nga tengah persyajur ya kene namar ublay u ai hangi katkum ka jingla ka jungi hendai kadai ka jing lalat bar ka jing kwa prai ka jung ubriu hi ka ba penlong ba kinja kini ki kam sniu ki ba bon jat ki ba bon rukam gomta Mr. Speaker sa ayeng hangni ban kersanjur ya kene motion ka ba ang bala ka ba khakun kendian ban alor kene Mr. Speaker sa habang ipet ya ka may maryang ka jungi ka ba amdan shu ya kata ka jingko jingsuba ka ba amdan shu ya kata kumbangi yo ya kata ka nam baka ri khasi ka jungi kalong ka ri ka ba seiso bat ka ri ka ba dam na ki jingkerku ya ki ding ki se ki so ki chor ki chap baro ndai ha bagi pet pat hakan ga jok ka jungi menta la sor na nong kendong bangi myo issue ya ki ding ki se myo issue ya ki lom ki bajerngam kadao kalong bagi ka jing roistat ka jong ubriu baka jing diman hado bagi briu ki pom ya ki ding ki se ki pom knang bagi nyo ban pendap ya ka jing diman ka jong ki ban mentah bangi pet ya ki lom ki se ya ki lom inyo i satang ki tunom yeng briu hado bangi myo isu ya kata ka jing jerngam jong ka may maryang ka jongi bat sak away ka jing roistat ka jong ubriu ka wanra ya ka jing pensniu ya ka may maryang ka jing kwa lalat ka jong ubriu hadu bu sailot ya ki marpo khandau la ka long ka khandau ka siam hakamau haki dau yang hababon niu i baki briu da ka jing kwa lalat kila sei bahadu ka may maryang ka chong song senjor hadu dei na kani ka dau babun balai ni ma chibon ki jingpang ki bakensha ki jingpang ki bangim paju yosngau menuru dei na kani ka dau bangi pensniu ya ka may maryang ka penmi ka kadap satang kali erbi dan nalor kata denang ni kadang yeng hang ni ban kersanjur ya kani kemotion ka boang bala ka bakakun kendian ban alor kani ni syamru ba yo i ya ka imlang ka salang ka jungi kamdan shu ya ka jing shongsok shongsan kamdan shu ya kata ka jing shingan nadu ki khlung ki khna ki samla hadu ki rang baru namar ka jing kenrei ka jing jelai ki kam sniu ki kam tu kam thim bat ki babon ki bro ki ngap haki kam ki kam tu kam thim bat ki ngap haki drugs ki ngap haki babon chat ki jing sniu hadu ba ka imlang salang ka jungi ka shong suir dai na ka daw ka long ba ka jing roistat ka jong ubriu nrei ubriu shim layo ya kita ki jing don kam ki bau don kam la ka long ka jing nang ka jing start la ka long ha ka kam ka jam la ka long ha shibun ki e ki bau don kam dai na ka ni ka daw ba ubriu ushu lengkar ushu yai lengkar ka bau ka kloy u bau ngam ha ki shibun ki jing sniu ki ba shir khai jong ka ni ka perthai dai na kani ka daw ma yeng hang ni ban kersanjur ya kani ka motion ka boang bala ka ba ka kun kendian batsa ka we kamat ka bang yu i ka bang yu osngau bunsen kalang ba don bun ki briu ki ang ba ka jing ka kun kendian ka pendu jaj ya ka jaj ben riu nga yeng hang ni ban persyajur ya kani ka jing ang namar ka ka daw kalang ba kamuntoy ladangi dan shibun ngut ki briu ru hendai habang imdan ya kata ka jing stan habang imdan ya kata ka jing shampang hendai ngidap tang ka jing kwa ra ngidap tang ka jing kwan mentoy haladi shimat umlung uang bakam de umlung uang ba kamsyong ha ka jing bun pan hendai ladang idan ya kata ka mensim ka bashenrang langi idan kata ka jing shampang langi idan kata ka jing stan ka jing idri bat ka mensim ka bashenrang langi dan watang kendiat ru hendai ngila banyele persya
ya kita ki nongshun ya kita ki poi ki bajuan ban yale yangi henry lada kamensi lada ngi dan tangken dia ru henry lada ngi dan ya kita kamensi ka bacenrang omdan uwairu banut wat ban penki ya uwai ba kendiat naka jaj benriu ka jongiru dai naka ta ka dawa yeng ban kersan jor ya kini ka motion ka baang bala ka ba khakun kendiat Mr. Speaker sa habengi pedru wat ka government ru ka encourage ka penslor ya kinong song ban seng ya kata ka long yeng lo sam ka baret badan iching ong ba a small family is a happy family kadai shisha balada ka long yeng long sam ka baret kala ban support lane kala ban penbiang ya ki jing don kam hayeng asam la ka long ha ka jing nang ka jing start la ka long ha ka kam ka jam la ka long ha ka kot ka kya kikmi kikpa kila ban ai ya la ki khun badan ru ki ba ang ba lada ka kun kendiat lada ka kun kendiat kan sngan ka yeng nganga persya ya kan ni ka jing ong habang yo ya shipun ki long yeng ki badan de khat ar khalaing ta ki shipau ki khatwe khat ar ngot ki khun ndai ki kmi ki pa ki du thya ki du dam ka daw ko long ba ki khun ki kim ko ngu ya ki jing sneng ki kmi ki pa ba ki kmi ki pa ru teng kim la shu ban sneng ban khaw kim don shu kapor ban sneng ban khaw namar ki la be tang ban pendap yala ka jong ka yeng dai namar kata ngayeng hang ne ban kersan jor ya kini ka motion ka baang bala ka ba kha khun kendiat tangkini kentin ki ba kendiat ku bless you